Hello paralok baroh, nga sngewbha ban ai khublei na bynta jong phi uwei pa uwei baroh ki nongkyrshan kiba ju sngewtynnat ban kyrshan bad peit ïa kane ka channel ka jong nga na kawei ka por kawei pat. Hooid, ïa kine ki sngi ki snem kiba la leit noh ngam shym lah ban upload ïa ki video kiba kham donkam lehse. Hynrei katba dang ïaid ki sngi ngi ïohi ka jingsngewtynnat ka jong phi, ka jingkyrshan ka jong phi kum ki nongkyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Bad kumta ka pynlong na ka bynta jong nga ban nangne shakhmat ngan hap ban pyrkhat ban leh bha kaei kaba na ka liang jong phi kum ki paidbah phi donkam. Ngan pyrshang ban wanrah ïa kaba kum kita. Nga kyrpad na ka bynta jong phi ki paralok nongkyrshan, sngewbha ban ai jingmut lem, ban kyrshan lem na ka bynta jong phi da kaba phi ai ïa ki comment ki jong phi hapoh jong kane ka video khnang ba ngan lah ban sngewthuh kaei kaba ngan nang lah ban kham pynbha shuh shuh. Te da kaba burom eh na ka bynta jong phi ki nong comment, sngewbha lada phi ïohi ba ki don kino kino ki bym biang, ki jingduna kiba dang donkam ban dang pynbit pynbiang, te sngewbha ban pynmih ïa kino kino ki comment kiba long khlem akor mo, teng teng ka pynsngewsih, pynsngewdiaw na ka bynta jong ngi ki nong pynmih ïa ki video. Te hynrei wat la katta ruh nga shim ba kiei kiei lehse kiba phi kum ki paralok, ki paradoh, parasnam, ki para Khasi kane kiba sngewthuh ïa ka ktien ka thylli, te sngewbha ba nangne shakhmat ba nga kyntu nga ïawer na ka bynta jong phi ba phin sngewbha ha kaba ïadei bad kane ka channel, sngewbha lada phi don kino kino ki comment kiba phi phin ai, ai ba kin long ki comment kiba don burom, kiba don burom na ka bynta khnang ba ki ri jong ka pyrthei kiwei pat ki jaitbynriew kin tip ïa ka jinglong ka jong ngi. Te lada ma ngi ngi ai ki comment kiba khlem akor, ka pyni ïa ka jinglong synjor, ka pyni ïa ka jinglong jong ka jinglong ryngkar lyngkar, jinglong pathar jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei nga kyrmen skhem da kaba sngewrit nga kyrpad na ka bynta jong phi kiba peit ïa kane ka channel ka jong nga, nangne shakhmat nga skhem da ka jingïa jingmut ka jong phi ngan pyrshang katba lah na ka bynta ban nang wanrah shuh shuh ïa ki program kiba dang kham bha shuh shuh nangne shakhmat. Hooid, ha kaban pynbiang ïa ki jingdonkam na ka bynta kane ka channel ki long ngi tip ba ka jinglut ka long kaba bun, te ngi skhem ba ka jingkyrshan ka jong phi kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong nga, kan long ruh ka jingmyntoi lang na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh. Khublei shibun, tang kine hi, ngi skhem ba nangne shakhmat ngan sa nang lah ban leh shuh shuh ïa kiwei pat ki video kiba kham sngewtynnat bad kiba don jingmut bad kan long ruh ka jingmyntoi na ka bynta jong phi ki nongpeit baroh. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. Phin sa nang ïatrei bha ïa ki kam ki kti ki jong phi, ki khynnah skul ruh sngewbha nang ïa pule bha ïa ki kot ki slam, te lada phi don kano kano kiba sngew, don kano kano kiba don kata ka jingsngew long interest na ka bynta kane ka channel, ba phi kwah ban ïatrei lang bad nga, te sngewbha ba phin sa ai ïa ka comment ka jong phi, bad ngan sa lah ban pyntip sha phi ban ïarap na ka bynta ka jingïatrei lang ka jong phi. Khublei shibun, khublei shihajar.